khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. এইটো এক্সট্ৰাকৈ ৰাখিব, তাতে এক্সট্ৰা বস্তু কাটি কৰিব পাৰিব। Ki pulit ki la ïoh ban kurup ïa u drok uba shongdor haduh 100 klur tyngka na Karimganj District jong ka jylla Assam mynha ka sngi ba ar ka taïew, ba la kem ïa saw ngut kiba don kti. Kane ka dei ka jingïoh kurup drok kaba heh tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Katkum ki khubor ba la ïoh lum la ong ba lyngba ki jingtip kiba la ïoh, ka kynhun pulit jong ka Special Task Force bad ki pulit ka Karimganj ki la pynlong ka jingpeit ngor ha Suprakandi ha ka por 20:30 nohphai sngi ha ka sngi ba ar bad ki la ïoh ban bat ïa kawei ka kali. Ha ka jingkhynrai ïa katei ka kali la lap ïa u drok heroin uba don ïa ka jingkhia kaba 5.1 kilo, 64,000 tylli ki dawai kuli yaba bad saw paket u sikret ba nabar ri. Ki saw ngut kiba la shah kem ha katei ka jingkhynra la ithuh kum u Nur Ahmed, u Ram Ngiaka, u Lal Chamliana bad ka Zosang Liani. U Nur uba ñiah ïa katei ka kali u dei u nongshong shnong ka jylla Assam bad kitei ki lai ngut kiwei pat kiba na ka jylla Mizoram. Ka jingtohkit halor katei ka jingjia da ki pulit la lap ba ki drok la shalan be-aiñ na shabar ri lyngba ka jylla Mizoram bad la thmu ban kit sha kiwei pat ki jylla jong ka ri. U DIG ka STF u Partha Sarathi haba kren bad ki lad pathai khubor u la ong ba kane ka jingïoh lum ïa une u drok ka dei kaba heh tam duh ban ïanujor bad kiwei pat ki jingïoh lum drok ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Company लिखा नहीं है। हाँ, कंपनी लिखा है। এই, তোমালোকে অকণমান হেৰি কৰি দিয়ক। আমি এইখিনি যা, লগাই দে, যা। এই, এইখিনি উঠাই দি পেলাই। হয়, এইখিনি লৈ যা। এইখিনি উঠাই দে। এইখিনি লগাই দে, যা। তাত লগাই দে। এই গাড়ীৰ ওপৰত লগাই দে। এইখিনি পেকেট আছে, পেকেট আছে। এইখিনি হেৰি নাই, নাই।